kumno ba phin bu ya kane ka thumbnail ba phila depsna mo kumba kala hikai phi te alada dai ka Facebook la ne ka YouTube mentang hikai phi nomor ba don ka to kane ki perlok ki ba ki kham sutu la ne kham tip mo e ka ta thumbnail ba dai e ngi hapan bu te kane ngan patai so kan diat mo kane ka thumbnail ka mod ba kadai ka ba kan mi akmat ka dur mo kan mi akmat jong ka to ka video te khnang ba ki bro kin itu la ne kin page nang ba ka thumbnail ba kin sa page ya ka video ka jong pi yo la se nga bu ka thumbnail mo kumna bangin sna YouTube te kila itu lupa ong na du ka thumbnail nane ka dur ka ba akmat jong ka video te le se phi klam pat klik ya ka to ka video rai phila I lupa ba kala tho le se kumno bangin kamai pisana YouTube le ne kat bang tho mo ka kum ka jing tho jonga ha thumbnail ten mar ba don ka to ne I ba ki ha Facebook kum ju I ki wan tag yang ba ke kita ka thumbnail mo ile kumno ka thumbnail kane ka thumbnail ko mod ni bu hakmat ba kan mi hakmat jong ka video ka jong phi te kumno ba phin bu ba de ngan kai phi kane ka video ko mamta te ngle ka screen recording khnang ba phi phin su tu shai number ba ngai I ba kidon hi ki ba long le se kimda su tu kidon hi ki ba la nang ten rei nganam ong mo namar ba kidon kerto kene padai ki ba kham padanang ki ong ba kumno ngi haban bo ya kata ka thumbnail but ke kata ka thumbnail mo kamut iyo kata ka thumbnail te kene ka thumbnail kumut ba kadai ka dor ka ba wan hakmat jong ka video ka jong phi mo ka ba bi be hakmat la phila klik ka mut ba kata ka dor kam wan chu ken mo ten rei haswa ba phi kham pat klik mo te kadang mi kata ka dor te kata ka dor ka ba phi bu kata ka thumbnail mo ka ba phisna le se phila ban sna ban pen internet khanang ba kibru kin pet bahaya to ga video ka jong phi te ka thumbnail ka jingmut ka thumbnail ka long kumta mo te la dang isna internet ba ka thumbnail teng le se ka pan internet le se kibru mo la internet ba teng lengba ka thumbnail ki yo ban page to ka video ka jong phi pat ka ka thumbnail ko mot mo teng le se phila ban patai lepa teng le se ai nuksa mo le se kum ka video jonga le se kumbang oi phi mo le se nga batai sipang kata la ne phila ban sim le se kum kiro ki bonta kum ki le se ki short film la ne ki film mo ki le ne ki reel ki mo le se teng phi ko ban sim le se phi setting set le se phi pen mi da ka le se ka phila ban sim da ka thumbnail jong le se bangai set anuksa bangai set le se set kek dengan bu da ka dor jong kek ma khamat khanang ba ki bru kin itu ken mo itu ba phi set kek kin itu lupa kin tip lupa ya ka ba phishna ya le se kane ka video ka dai phang ke te phila ban tip lupa ha ka thumbnail te le se phila bu lumba le se ka dor jong kwek le ka dor jong no ba jingbam ka ba phisian le ne kana ka ba phi le mo te la pan I lupa khniat te ki bru ki la su thu lupa te mta le direct na ka screen recording te ngi kai phi kum no ba phin bu thumbnail pa de te page ngi le no ka screen recording khna ba phi phin itu shai mo te page manta mo da phila le nya nuksa shwa ka YouTube channel mo te phin upload ka video mo ngai nuksa upload ka video dengan sim ka video kan ka video ni ki shot mo ngai man sim nuksa mo le se kum ka video te kum ka video ko mod ba ni sim hang ne te hang ne ke phi mo da phila sim ban upload tum ne te hang ne create detail ko mod phila ban tho ka kerteng jong phi ka kerteng jong kan ka video sorry ka kerteng jong ka video han rai phi sene si jorang balong kum dor jong let na le pencil mo te phi hang ne jorang pen klik hang ne mo te dap sa klik hang ne pin sim ke anuksa mo le se nga kum ka ne sim ka ne ka bang la de sna ka thumbnail te kum no ban sna ka ne ka thumbnail pa de ngla da hikai ha ka video pin sa page ka video te pin klik ba de kum ka ne ka thumbnail te pin klik page ka long ne te dap sim kum ne mo pin ai hang ne don mo page ka long kum ne pin I mo mane ka long kum ka to ka video mo ka te ko dor ne meta ka wan thumbnail kum ne ne te phila long kala le se ka pen internet mo ban kala itu lo paro phang ka to ka video te page ngan bak no pa de mo ka ne namar nga ngan bak no mo ngan kai sa ka Facebook ngan kai lang mo ngan kai sa ka Facebook pa de le nya Facebook yo le se da le nya Facebook ngan upload da kana ka video kana ro ka de ju mo dengan persang le se ngan upload da ka video mo persang ban hikai phi kana ba phin dup so thu te sim da ka video oh shit bai all thai kham sup ap sim mo chana to ka video ka kham jorang ngan sim me da la se da kana ka ju hi te ngan sim da kana shu ai sa to mo te dang la sim kum ne hang ne
te le se pintai hang nei pintai hang nei kumno phila ban tho le se kumno phila ban ai le se le nei phila ban tho le se kumno kan ba pitho hang nei kumon ka dei ka kerteng ba pitho le se chapang ka video tenga shu tho tenga ai hang nei next mo enang la ai hang nei next phani I pe je ka nei hang nei mo phani I pade hang nei ka nei ka dor ka ba long kum ka gallery mo pe phani hang nei ka video pe ha ka video mo am dei ai pe ha ka video pe klik hang nei then da klik hang nei pin art hang nei art from gallery pin klik hang nei then da klik hang nei pin sa sim pade ka ka thumbnail mo ka ba se ka ba phi sina mo nga kum ka nei mo ngan chu sim sim nuk sa mo kum ka nei ka thumbnail mo sim ka no ka thumbnail ka phi te ka nei hang nei te ngla de sim ka nei ka thumbnail hang nei te pin I done hang nei te end up phila ai hang nei done ka bot pin sa upload no ka pin sa share no ka long ka thumbnail ka jong phi ka long te la da kibru haswa ban yu I ka video ka jong phi te ban I hapo mo ki haswa ba kin click te la yu I lupa ya ka thumbnail ka jong phi te ka nei ka dei ka jing mut jong ka thumbnail khna ba let's say ting ban tip lupa ba ka video chapang ka ai but ka wei ru ka ba pen kham internet khnang ba let's say kidon ki ba pe kin kham internet ne ba ka thumbnail ka ba pen shisha ya ka jing long jong ka video te enrei ha kne ka Facebook bade ngan hikai lang artat khdiat chapang ka ne mo number ba kidon ki perlok ki ong ba bale nga upload ka video enrei ka long reel te kne ka jing hikai bonsin ngala hikai man kapor ya kane ka ju shigaju tamba ngam man se ngam hap ban hikai biang namar ba te da kane ka ju ka video ngam pat cancel na ne ngam pat bak mo te nga shu hikai be da kane heng nei ka kanom slempor mo te balai kalong kumta ba ka video ka jong phi kalong linkon nakot la ne kalong reel ka daw ba ka de kane hi page pin ing ne create playlist from your video from your reel mo create playlist from your reel te lingba ka ne hi ka ba penlong ya ka video ka jong phi ba let's say kan long lingkot nakot te hoi kala ban long let's say kin wan lut baro kini ki video jong ka video ka jong phi baro kin wan hanrei ka kanam long ka wei hanrei kan long reel mo kan long lingkot nakot te ka long reel te hanrei han ka video ka bam ta nga kwa ban hi kai phi khnang ba phin dup su thu namar ba lengba ka ne hne te ba ka sapendong ya ka video ka jong phi ka ban long reel dei ka video ka bajrong namar ba ka video ba ngi ai ka jimut jong ka video bat ka reel mo ka reel ka dai ka ba live for second la ne khasan second chapo te hanrei ka video ka ba long le se 10 minute or minute taba ka ba 10 minute kam pat mi ya phi ka ne hne create playlist from your reel hanrei ka ba la palat ya ka le se ka ar minute 10 minute tam mo kala mi hne ar minute kala palat ka ar minute kala mi ka ne create playlist from your video lane from your reel mo mata kala namar hakni singi kala dap mo kala one bet ka video rei mata kala garil mo kala one garil te hangne te pin click hangne mo pin enda pila click hangne pe hangne mo ka patai pi hangne mo pe hangne ka patai pi lai minute ta hangne mo create playlist from your video over 3 minute mo pe mo hangne namar ba lada pi ka video ko mod ba keren palat ya ka lai minute andai ting lada phi upload ka ba ar minute phi lada phi kram off hangne ko mod ba kata ka video ka jong phi kan sa long reel te phin hap off ka jang nei mo te phin ne kum no phin off hangne te enda phi off hangne phin save hangne mo te enda phi save hangne phin sa shu share now te ka long te kine hangne phin page ba phin I public ka nei mo who can see this te phin I public te ta kum nei ngan pat kut no ka nei ka screenshot pat ngan pat kut no arta ka nei ka video te ngai chem pela so thu mo ke ai ka jingmut jong gane ka thumbnail but kum no ba phin bo ya ka thumbnail but kane ka wei hangne ka Facebook ngai ka arta tamar ba gidon ki ba kli te ha kana kom ba nin penlong ka wei ka video ka ba jarang ka ba kanong lengkot kum ka reel te namar ba ka reel ka long lengkot hai ka video te ka ba ka video kum ka ba jarang mo khen mi ka ba kum ba ka ba tai hangne lai minute jarang mo ka dei ka video te ngai scam phila so thu te tang ka nei khroi bon nak ta jong phi bala phila pe ya ka ne ka video jonga man ka por ka bang hi kai te bat ya ka ba man tai kala pe phila pe hadu bakut ya jong ka ne ka video te khroi bon ngin sa sem pat sa koi pat ka video